Kibabun kinong tray ka GHADC haka arpunyaw tarik nailur kila hapsyong syabar ka kerdop jong ka office terekam na marhadin bikilawan poish gani ka office na kabentaban pendep ika kamram haki kamra terekam kumbajuli malakasngi kem shimlayo alat syu bandung syapo na marba ka GHADC kala khang talai ka kerdop harangkat ka jingpara ki bor pulit. Kadau ba ka GHADC ka khang talai ka kerdop kadai namar ba kinong ilam ka VPP ki temu bandung syong kalan mengor syapo pelau gani ka office terekam. Halur kanong rim bandawa siulut baro katulap pasating kinong tray GHADC. Namar bamyo arung syapo kinong ilam ka VPP kila pelong no ka jingsyong kalan mengor hakmat kerdap ka GHADC. Harangkat ki plakat dawa na ka sorkar bakan pelat no katulap kinong tray. Katba kinong tray ka GHADC pan namar bekim lat syu bandrung syapo office terekam kumtai kila hapan syong harut surok ban syong hapo kapak kebadan hajan kini ka office terekam barah kinu gijaka bekio alat kat bampat kut kapor terekam office. Kino ilam ka VPP hadin belakut ka jingeki syong kalan mengor ka porjan mit kilo ong bekani kadang daitang ka jing sedang jong ka jingeki. Bat lada ka sorkar kam skap na kabentaban siu deplut ikatulap kinong tray jong ka GHADC kin salum jingalang ban penkre dak ban rai ban yaki ban penkre ban rai ban yaki dak ba kamting syakmat. Nang taha ka jingedei ba ka jingkhang tala ka GHADC ka kerdop ka office terekam barok shisngi udami wan hirambai organizing secretary ka VPP is Jan Hills ubalong ru state executive committee ka VPP ulong bakani ka PNI bikinong tray ka GHADC na du ukli du jongka UCM kias nok tilang bat kani ka jingeki jongki na marwat kinong tray ka council ru bun kimyo alat chu bandrung syapo na kadaw bala khang talai ka kerdop. Kajingi kejongi, kum ban syukran kendiat kajingi dei bat kani kajingi aliti kumanga omenta bakadang dei tak kajing sedang dei kajingi ki kabateng kaba lada ke sorkar kajingi aliti kejongi ban kerpat ya kala da kam snap ngin sesyong bat ngin sapat benar ki wepat ki program ki bakam tenge naga benta ban perkongku ya ke sorkar kajingi dei bat ban siudat ya kani kebisa kebadan sa kebadai ka baitrei jong kini kinong tray. Kumban suye tu hadin kani ka jingaliti ka jongi badi kren. Baru chief executive member jong kani ka council ban pensiau ya kani ka jinge. Rai ngisyan ban ngilam. Ban yo siau ya kata ka jing pensiau ka jongi ba ka jinge kalong ba nagaliang ka sorkar. Council na pelai ya ka bha ladi kata ka share jong ka district council. Rai ngi nagaliang jong ka voice of the people party kumtu i bagi la pernah ikut kubor bagi aipor ya kani ka JHDC. Hapo uliu praban penulong ya kani kacing doa ki jongi endai da kacing no lagi da kata kacing tekti jong kini ki nongi kemat ki jongi da do usiam bat kiwe ki badan mentah hangni ki da tekti bat ki da nyet bat ki da keno ya ke sorkar ba ka klaim pelai ya kani ka pisa ki jongi ni nagaliam jong voice of people party gila persyang hagaban ya kendo ya deputy minister ba pe i bape ya kani ka district council affair Andre kaladon kani ka jige kendu ka jongi hagabai lamar ka jipang na kata daw ngimsem la yola hagaban ya kendu badi gila persyang ru ban sim ya ka appointment badi chief minister i bade pe ya kani ka finance kana mingin yo ya kata ka clarification na ya kata ka jipenchai haga jinge dei ba kani ka jimbat ka jong ka sorkar ya kani ka pisa jo ka council Andre na kaliang ka office jong na ka CMO office Kila ong ba chief minister haga hauli ugnai unumdon hanya session namar kibahun kikam kiba uhapan pendep dena kata kadaw uklem aila yang iban ikendo dena kata kadaw kani kajing yailai tong ka sorkar haga bani kwa ya bani ikendo ya kata bani keren haga lor kani kajingnya kalau pelong ini haga bangin mi madan haga bani pelong ini kani kajing syok lain mengor ke sisi kum kadak jong kajing persya raya kiwai pat di program kiberangsa lada ka sorkar kam singap ha kani kajing ut kani kajing kerpat kajing ikum ke parti bat rengkat bat hikum kisaf ngin sa penabat ngin sa pelong da kani kajing ki kebatenge de haswa bangat berkut ya kani kajing keren ngakwa ban ai kumlei kerpang ya chief executive member jo kani ka council ni da singa buram sikande yaki namar kani kadai walada kimpani baki don hangni ndai lemba ki kam ki joki kapani baki ki trelang Bani kum kaparti ha kaban penbor ya ke sorkar da kabaki kam sisendon ya kini
kumbaki boycott ya kani ka office menta kasni namar ngiwan hangni ngiwan tangman pedi ya kata ka persya nama kasni administration rei kani ka jikta jong chief executive member ban khang yaw ya kani ka gi ban pensa ibi kinong tre sya shabar kani ka dei ka dak kasin ka bangi i ban ka liang jong usiam ulele ya ka badai ha ka ban penkongo ya ka sarkar ka jing petrei ka jong pi kalau pendunong sikade ya ka sarkar lani ya kani ka district council menta kasni te nang ta susu ngikwa ya ka ban kenturo nalor ba pi pen ya kini kita kisin kum ka wei na ka banta jong ka jikersan ka jong pi ya kani ka jiki ngi na kentu ya boro arpu kendai ngot kini ki MDC ba pinsim ya kata ka jingki kle lani kata ka moral responsibility lada pimla ya ka ban le ya ka kamrang ka jong pi lada pimla ban pen ya kata kabor ka bala pen kup hapi ka bhai ya pi ki MDC arpu kendai ngot ba wei uban nominate ba pin step down no nanor bala kup kapor sa ka jing bumla ka jong pi kala bhai chikade ba pin hier shukino kenang ba kabor ba de pe kumangi ong mene ba lada kini kino ilam kimla suban penyat ya kani ka district council IT no ha UDC ba unsim ko administrator jong kani ka council kanang ba ki ki cirwat ki ba ki nongtre jong kani ka council kiman kanlong kabayat bay yaranti nang nation kaman te nagaliang jongi kong ka Voice of the People Party ngi kentu ya kini ki MDC ba napdeng jong ki nganges kam ki ba bon ki ba don ya kani ka kle kum ka jing kle ka jong pi ngi kwa ban yo i napdeng jong pi ba pim kwa ya kata kani ka bame lani ba pin yo ya kata ka tulok klem da day hok ban yo ka bhai pi ban pani sa ki pat ba pi don kata ka jing kle da ka ba pin hier sukino ngi kwa ban yo i bala shali siski kin mi kita ki resignation litar na ki MDC ki jongi halor ka jing bomla ka jong ki ban pen dep hok lani ban troy hok ya kata ka kam ka bala pen shed ki tigum tangi na galiang jong ka Voice of the People Party sa sising ki bok ki wiang i piginong tray what do men sim ngitip ba kani ka council menta kapay kmat ya ki katu kan ni kinoelam na pedeng jong pi kini ki staff association what thing ya kini ki sakri ki ba village namarking song tang sans ne mangne ndai mapi kinong tray pin penim pin penya sa kmat ya kani ka council kat pa pinang tray hado ba pimpat da song thai de wat khonyo wat chep ding long ki ba slur ka hok ka jong pi ngin yeng ban yikhun pin da kersan ingi ka jing kersan ka bangi kwa barabor na pi kum ki pat ba la ni kum ki sap kan mau ngi ha ka jing duai ba kanu ka jing ya liti ka jong i ban panurlong ya kata ka jing dawa ka ba shong hok shong nong rim ka jong pi kum ki nong tre hang ni boblei un ai ngi kata ka jing start ka jing siapang boblei un yalam liti ngi pa kino ki jing thmu ki jing anur ki jong i kin long ki ba job ba kin long ki ba seiso telen ba kini ki ba kindiat to ye sha ba to ye abingi hakikat to kan ni kipor kibangin saya ingin sa yakren bat kabor sarkar lada ka alat ingi balada ka mailaro ngin sa wat ki wei pat kilat kleti ban pen kongo ya ka sarkar ha ka jingede ban siudop lani ban pelai no ya kata ka pisa ka ba ka district council ka jongi ka gadon ya ka ban ai ya kata ka tulong sabi kinokre dalam ba gani ka kren ka balan